U nongïalam ba ha khmat duh jong ka seng Congress u Rahul Gandhi uba dei ruh u MP napoh Wayanad jong ka jylla Kerala u la shah pynduh noh ïa ka jinglong dkhot ka Lok Sabha na ka daw jong ka jingshah rai pynrem jong u ha ka criminal defamation case ha u snem 2019, mynba u la kren kynthoh ïa ka jait Modi da kaba ong ba ha kano ka dur baroh ki myntuh ki don ïa kajuh ka jait kaba long ka jait Modi. Thank you. Thank you for allowing me to speak on the President's address. It's an honor for me to be able to speak at this house today. Ïa kane u la kren ha kawei na ki jingïalang paidbah kaba la long ha Kolar jong ka jylla Karnataka hashwa jong ka election MP jong u snem 2019. Ka ïing bishar jong ka Surat hapoh Gujarat ha ka sngi Palei ka la rai pynrem bad ban set along ruh ïa u 2 snem hapoh ka section 499 bad 500 jong ka Indian Penal Code kaba la mudui pyrshah ïa u da u MLA ka BJP u Purnesh Modi. Ïa mynta la pyllait jamin ïa u na ka bynta 30 sngi ba u lah ban ïakhun ïa ka mukotduma ha ka ïing bishar bakham halor.